belum nok ya. Kakali thap kit bilor ta ki klau ro la khoi surok ro la khoi ki plastik ki bilor ki jeri torom ki bai ro kim don shoot nam har bala don kinong bun khoi kinong ta me ki bilor narut surok ta la khoi ple na ik kham itnat lor ka jakaro ka dei ka ba itnat chane po lai kilo de do ka la long hi lai kilo ka de ar kilo ka la de haju hi ka ne ka jaka te kumta kubrisibun te sai apek susu ki video yonga sam leo i banganang tumit nang ne sakmat pa sapang ka sapang jim kumpit kini ki sorok kisnong thau ki ba don ki no khoi nong tam ki bilor ki jabo te ta kumta kubrisibun